Blake Lively bat Urans Renor kila ai jing rap hadu shimilian na kabenta ki khalung hna jong kari Israel bat Gaza. Ki baladon hapnenga jing bakraw na kadaw jong kathma ha ka baka Blake kasngaw baka de ka kamram jong ka ban ai jing rap ya ki badon kam ya ka jing rap ha ka bakum kani ka por. Ki khubor na ka Hollywood ki athu baki ne shijur kila ai jing rap shaki khalung hna ka Gaza bat Israel ling baka International Committee of the Red Cross ICRC bat pau ba nadu balakhi ga dei gatma bun ki khallung kim shamla yo shu ya ka bam ka di ka babiang bat kum ju ru dap daga jing so san ya ka jing so jing sha penyap ben jong ki kat to kat ne ki khallung khana ha ki rew thrang snam na ka por sha ka por ki ni ki shijur ki ju shim benta ban ai jing ya rap bat ban no senyang bat dang ha ki ni ki khen det snem kila ai jing ya rap ro sha ki poi win ha ki ni ki khen det banai ki ni ki shijur kila ai jing ya rap ro sha ki de khot ka SAG AFTRA ki balad mat jing ha ka ba nadu balas dang jong kane ka jing yakhi kim shamla yo jing seu bat da ka jing no senyang bat jing ai jing rap lem jong kini ar ngot bat ki we ki balaya don benta bat ka Hollywood ki la light na ka jing sha tngan bat kum ju ru ki ba ying hasem jong ki ha ka ju ka por ha uni ubnai jalliu ki la shim benta ru ban ai jing rap lem sha kari Canada